Iro utrai kin men ki para ki beij hau trai Jesus Christ ko ki khon beij jong belai ki khon ki basus pa ki jong trai ngadas ngau ngo yo belai bat nga ai ngo yo trai bangi yo i shisha bagi thabaniang ki jong trai ki ba kedop ye ka jing em jonga ye ka jing em ka jong pi ka bangi i ka kti ka jo belai uyarap yanga uyarap ye pi ka bangalong kum ni ka filong kum ni da ka jing dora kat ka jong trai ka boram ni ai sho belai kene ka por ka bangan duai bangin ya duai namanta jong pi naduk kilong kpa bat haduk kilong kami haduk ki kon samla kene ka por ka bakanta kimat jing duai ha kene ka por bangin pendam ka jing duai ha kene ka por ka bakanta na ka banta ka jong pi ki ba truang bat ki ba sliang ki ba don ka do nut shisha ki ba da kwa pi da kwa shisha bantai ka ta ka long ying ka ba kan jaman sem jong pi ki don ki long kpa ki don ki long kami ki don ki kon samla ki ba pha duai ki ba ki ong to duai na ka banta ka chonga nga kwa bantai ka ta ka ying ka ba kan jaman sem duai na ka banta ka long ying ka chonga nga kwa ba ka ta ka long ying ka chonga ka long ying ka ba shap teng yo try duai na banta ka long ying ka chonga ba nga kwa ba ka ta ka long ying ka ba reu bat u blai ki ba bun ki ba pha duai kene ka por ka ba kenta ko ki long kpa ko ki long kami ko ki khon samla ki ba kwa bantai ka ta ka long ying ka ba kan jaman sem hau try nga kan tu ye pi nga ya weri pi ha kano ka jaka ka ba phidan pediang kene ka kabu shim kene ka lat ka ba blai pen yo enge ya ka bangin ya duai lang ngan Krisyan ye pi ha ka jing duai ha kene ka por ka ba kenta namar ni tiap ni don kam ka jing Krisyan ka jing duai ngalong kum shikri berit jo blai ngan Krisyan ye pi ha ka jing duai te sngo ba la da pi pediang ye ka jing duai shong ha ka jaka ka pi don shim bentalang bat nga ha ka jing duai ya ka bangan yo ban duai na ka banta ka jong pi hasua ka bangan duai na ka banta ka jong pi hasua ka bangan Krisyan pi ka jing duai nga pediang e ye pi nga pediang sngo ba ye pi de ka jing e ka jong try de ka jing e ka jong blai ha ka kerteng ka ba em bat ka badan bor ka jong try jeng along Jesus Christ nga ai ku blai e ye pi yo wai puai baro jong ka ka por ka ba kenta nga don ban ong ye pi nga kwa ro ban ong ye pi hasua bangan duai menta jong pi to ngap bat to sha skor lengkot ke jing ye selok na ka ktin ka jong blai hadin nang ta ngan pendam ka jing duai ngan bu jing duai na ka benta ka jong pi ka benta na ka ktin ka jong blai ye ka bangadon ban ya selok ap deng jong pi pila ban shime ka bible jong pi pila ban ya pule lang bat nga pila ban ya puson lang ka ne ka por shua ka bangine duai ka benta na ka ktin ka jong blai ka banga bakwa ban pule kata ka dei nagi proverb khat sao lo nong ka da khat ka baning kang ya pule lang bat nga ka breu ka bastat baro ka tei ya ka ying henry ka babi ka lit no ya ka da laki jong kikiti kane ka da khat bakalong ka de ka khtien ka jo blai kene ka khtien ka jo blai ngis ngau thu kalong ka ba kordor bakalong ka ba ramdor ba ka jingrem dor jong ne khtien jo blai nya ong pi de ka spa ka fidon spa bakan jado jong pi pimla ban thi ye ka hari unu blai bangi shekri ulong uba eat yanga uba eat ye fi ngim don kam ban thiet u shuang to pediang ko kun u ai yang ai pi kene ka khtien ka jo blai ka ba bang
bat ke ba thiang, bat ke ba ai ke jing kerman, ke ba bu ke jing keman, ha ka ktien jo belai, pin chem ke jing sok, pin yo ma di ke jing sok. Nga yele de nga shem, nga yele de nga mat, haba nga puli ke ktien jo belai, ka kershan ke jing em jo nga. Ka ktien jo belai ka wan ro ai ka jing keman, ka wan ro ai ka jing sok. Kawan ro ai ke ba kanja belai. Kawan ro ai ke jing bam ke ba kanja men sim ke ba bang bat ke ba tiang tam. Ka ktien jo belai, habangi puli. Habangi yo sngau. Habangi sngap ika jing keren ka ktien ke jo belai. Habangi i ka ktien jo belai. Ni sngau tu. Shisha kalong ke ba bang bat ke ba kordor. Kane ka khot ka keren kane ka por ke ba kenta. Ya pi ke long pa, ya pi ke long kami, ya pi ke kun samla, ki ba trang, bat ki ba siang, bat ki ba kwa, ban tei kata ka long ying, ke ba kanja men sim ke jong pi, kata ka long ying ke ban i yo trai, kata ka long ying ke ban shakri yo trai, kata ka long ying ke rublai, kata ka long ying ke ba shap teng yo trai, kumno ngaktin jong blai, kumno bani rekat ke keren, sngap, ka breu ke ba start. Kada sei ki bor ki kor, kada ya khun ban wat ki lat ki lenti, bat kada ya ksai ro, kumno ka bangala ban tay, kumno ka bangala ban penyeng, kada sei ki bor ki kor, kada wat ki lat ki lenti, kada ya khun, kada shashitom, kumno bangan tay, ikata kayeng. Ka breu ka basta, ka tay ka ye. Isngaw tu, padaw nuno babit, bat ka jingbit hi. Ulit na ang nawang katien jok try. Tengah kuwa ban ong ipi kilong kapa, nga kuwa ban ong ipi kilong kami, nga kuwa ban ong ipi kun samla. Pan ka jing start ka bakan jaman sim na balay. Pan ka jing start now jisu, now try. Pila ban tay ka ying ka bakan jaman sim. Puli na kachiti jong Jacob, sila nang nakhat kebasan. Henry, lara don na pedeng jong pi. Unu baduna ka jing start. Ubaduna ka jing champagne. Ubaduna ka jing sngau tu. Tu pan na ublay. Te ublay un IP kata ka jing start. Ublay yu nyaw ben yano ublay jong ulong babha ki jing ai jong u ki babha sudah. Lada pi don kam jing arab na ublay. Pan na ublay. Te ublay un ai pi umun sim jang jing start. Umun sim jang jing champagne. Umun sim jang jing sngau tu. Un ai pi ketika jing start ke bakan jaman sim. Un ai pi ketika jing start. Kumno pin tay ikata ka long ying ke bakan jaman sim jong pi. Kumno bagan ka jing em jong pi. Ba pin ya bat utrai, pin im bat utrai. Kumno pin sngau tu ikalenti ke jong trai. Kumno pin im ke jing em bat ublay. Kumno pin nang ban shakreo jisu. Yaro itrai. Pan na ublay. Ngakwa ban ong ipi kumne. Hau pi duai kumne. Ong try. Peli ke jingmot ke bakan jaman sim ki jonga. Try. Peli ke khamat ke bakan jaman sim ki jonga. Try. Peli ke chkor ke bakan jaman sim ki jonga. Ong mun sim akhoy. Yarap lam nga. Banganang ban itu ye kalenti ke jong jisu. Jisu ang kumno. Ngalong kalenti jong ka jing shisha. Bat ka jing emde. Omdan bawan aku pa. Heritang danga. Danga ong yipi. Ong yu mensim koy. Ong mensim koy. Yarap nga. Banganang ban itu shisha. Ye kalenti ke jong jisu. Bangan but ye kalenti jong jisu. Bangan ya ye kalenti ke jong jisu. Bangan tik. Hakata kalenti ke jong jisu. Hallelujah. Kiba start
Kitay kata ka ying halor umosiang. Kiba big kitay halor usyang. Kiba klam don nongrim. Uba start bade utay halor ka nongrim halor umosiang. Ladawan ka mla man pen klam. Ladawan ka eryong ro mla rawan pen klam. Lada jurus lab ro mla pen klam. Namar balay latay hakan nongrem ka baskam hakan mat ka jong kres. Hallelujah. Yero try ujisu jongi uday ujuk menta syakibam jukon. Kajing yarap ka jong belai ki khon jong ki empat kon. Udang ya yarap ki khon jong belai. Ublay dang yarap ya fi. Ublay dang yarap ya nga lam ya fi. Dan kawai ya ngai fi. Dan kajing pensyai bor jong belai. Dan kajing kersyan bor jong belai. Ngilak ban lek ki ai paro. Pulih kata fin lap. Kacitiu Paul apostol Filipi Saulo nang dekat ke bakat lai. Ngila ban le ye ki ai baro. Da ka jing pen syait bor ka jong try jengi. Da ka jing pen syait bor ka jong Jisu yang yapi. Ngala ban yeng hapding jong pi kum ne. Ngala ban keren hapding jong pi kum ne. Om dei manga. Da ka jing pen syait bor Jisu. Da ka jing kersyan bor Jisu. Ngala ban yeng ka bangalong kum ni hapding jong pi. Hallelujah. Ngas ngau tu. Bat ngana pedeng jong piru ngatip pingai ya kane. Klem ublay pimla ban le ai ruam. Pingai nyam ya kane. Klem ublay pimla ban le ai ruam. Jisu la keren lupai kata. Na gospel jong Yohanes katsan la nang nakat kebasan. Jisu kum no ngalong ding sowai. Mapi kide kitanan. Utau bayai ne hanga bat manga hau nabaklam manga pimla ban le ai ruam. Hallelujah. Ngatip ika jing em jonga ngayu i ka ka bor ka jonga shisha khlam ublay ngamlong ai khlam ublay ngamla ban le ai ruam. Ban tay ka ka ying jong pi pintay ka ka ying ka jong pi. Kata ka ying kabaya day ban utray. Ka ying kabaya day ban kamon jong blay. Ka ying ban pensngaw bahay utray. Ka ying ban syakri utray. Ka ying kabaraw blay. Ka ying ban long kata kaday ukli jong ka ying jong pi. Ukris pintay kata ka longing ka jong pi. Hakamat ka jong Chris. Naong ifi. Klam ublay pimla bantay. Klam ublay pimla banyan. Ong Jisu naba klam mga pimla banle ai ruam. Ko kilong kapa pikwa bakalong ying ka jompi. Kilong ying ka ba iit yo try. Kalong ying ka ba syap ting yo try. Kalong ying ka ba ko ngo yo try. Kalong ying ka ba syakri yo try. Ko kilong kami. Kidan na perang pi kilong kami. Pikwa ba kata kalong ying ka jompi. Kata kalong ying. Kau pun singaw bahayo belay. Kalong ying ka ba eat yo try. Kalong ying ka ba syakri yo try. Kalong ying. Pikwa ba ka ying jompi. Ba inshinshar daw Jisu. Pikwa baro king kasam jompi. Pin syakri yo try. Pin eat yo try. Pin kok ngo yo try. Pin im ka jing im ka baru belay. Kata ka don na paling pi ka don not jong pi kolong kami. Kata ka ka jing bu jong try. Kata ka day ka jing bu jong try ka don not jong pi. Pi kwa ye kata ban pet singaw bahay try. Namar balay pi kwa pi eat yo try. Lada pim eat yo try pim kwa ban shakri yo try. Pi eat yo try. Pi kwa ban long ka long ying jong pi. Kalong ying ka baru belay. Kidon na preng jong piki kun samlaro. Pikwa ban yo utulok uba syap ting yo belai. Pikwa ban yo utulok lane pikwa ban yo syang bar uto ubriw wa syap ting yo try.
Pi kuat ban shim lok dau tau lok uba i yo trai. Pi kuat ba kalong ying ke jong pi. Bakan long kata kalong ying. Ban pen sngo bahai yo trai. Kalong ying ban kok ngo yo trai. Kalong ying ban long riu bat u blai. Kalong ying ban im bat u trai. Pi kuat ba ka jing suk ka jo blai. Kan dap kan shlai kan don hai ka ying ka sam jong pi. Pi kuat ban im de ka jing suk ka jo blai. Pi kuat ban im de ka jing kemen ka jong trai. Pi kuat ban im de ka jing e ching chi sam. Dia kan ka por ka ba kan ta. Ngan kersyani pi. Ngan bu jing duai na menta jong pi. Ki ba kuat ban tai i kata kalong ying ka ba kan jaman sam. Pi kuat ban tai i kata kalong ying ka ba dai biang. Ha ka jing dai bat ka mon ka jong trai. Ngan kersyani pi de ka jing duai. Ngan pendam ka jing duai. Ngan bu jing duai na ka benta ka jong pi te tungin lek lang. Ngin ya pendam lang ha jing duai lang ya ka bagini duai na ka benta ka jong pi ha ka ni ka por ka baganta kap ki kamat jong pi. Pendam ki klik ka jong pi. Penrit ka dok not jong pi. Pet show Jisu. Pet jadi kamat ka bakan jaman sem jong pi show Jisu. To bishar ialah dia. To pet ialah dia. To itu oro ialah dia. Kai bau Jisu kuat ifi. Pi itu nam ialah dia. Kai ka jing kuat jong belai ifi. Pi tip nam ialah dia. Kai bau belai kuat ifi. How pi pet show Jisu. Dai kamat bakan jaman sem jong pi. Pin yo ialah dia. Kai bau Jisu kuat ifi. Kai bau Jisu mon ifi. Pi yo na am ka dai ka por. Pendam. Penrit ialah dia. Penlong kumu khun lung ak khamat jong trai ialah dia. Penrit ka dok not jong pi. Penrit ka dok not jong pi ak khamat jong trai. But ni jing duai jong ane ka por. Naduk kilong ka pa. Kilong kami. Ki khun sam la. Kan thai bat chen rang. But ni jing duai jong a. Ong trai Jisu. Nga pendam ialah dia. Hagi kejat jom me itu eka dok not jonga. Bat ngatip ro. Me yit iki dok not jonga. Me tenju iklai jonga. Me yu iya ngaha kene kapor. Ika jing truang jonga. Bat ika jing sliang jonga. Ngada kwa ko trai Jisu. Bantai kata kalong ying ka jonga. Kalong ying ke ban syakri me. Kalong ying ban syap ting me. Kalong ying ban i me. Kalong ying ban pen sngo bahai me. Kalong ying ke ban kok ngok me. Kalong ying ban imbat me. Ban yat bat me. Kalong ying ke ban le ekamon chom me. Jisu ngada kwa mention syari kaying kasam jonga. Baka jing suk ka jong me. Kandona king kasam jonga. Baka jing kemen jong me. Kandona king kasam jonga. Men pendap. Dia kata ka jing e ching chisam. Men da tek song i kalong ying ka jonga. Dia ka jing e ka jong me. Jisu ya rap yang me tip ka jing kuha ka dok not jonga. Me itu ka jing kuha ka dok not jonga. Ngangait me yo sngau jing duai jonga. Me pediang ro. Me long belai babha. Ka kti babha subun jong me. Oh, me ya rap yang ki khamat jome kitan shine. Me yo iya nga im nga yai haga jing rap jong me. Try nga dona ki serniu ki jong me. Shim ne jing duai jong try. Hallelujah. Haga ni ka por ke bekenta. Pila ban duai haga jing duai chaman sim jong pi.
Bat ngaruh ni ke por ngan duai. Nega bentah ke jong pi. Ngan kersian pi ke jing duai. Haga ni ke por. Tung ni duai. Ralama sokoroba khayanda rabashande. Try nga duai matak ni ke longkpa. Belai me tip ega donut jongke. Belai me tip ega mensim jongke. Try me tip ega kalai jongke. Jika bagi donut ke donut ke batrang bat ke basliang shisha. Kita tengan shisha dik ko try. Bantai ke longying ke bakanja mensim ke jongke. Try ya rap eke. Try snai eke. Try nga duai ko pabe. Ba mensim ko jome men snai ke longpa ko try. Lai jangan nga duai mata ke long kami ko pabe. Kita terang ko try. Kita siang ablay jonga. Kita bantai ke longying ke jongke. Ko pa nga duai ko blay be jonga. Ya rabe ki ko try. Isnai ke ablay jonga. Hallelujah, hallelujah. Pen shake board ki ko try. Tershan board ki blay jonga. Try ya rabe ki. Ya ke laban kai ke longying ke bakanja man sim ke jongki ko try. Ya ke laban tai ke longying ke shampeng ke me. Ke longying man shakri me. Ke longying man persnyoba me. Ke longying man i me. Ke longying man board me. Ke longying man le ke man ke me try ya rabe ki. Try snai le me ki ko pa. Try snau snai le me ki ko blay jonga. Oh nga duai. Ablay jonga. Kabor aim jome kabor blay ke jome ke kento. Ye ke begin yo snau ke jingrap ke latoy. Ke jingrap ko troy ke latoy je freng jongki. Meli rap ke ko troy. Ke yo snau ke jingrap ke jome ke latoy je ke. Blay jonga isnela me ke long pa ke long kami. Ya dua em te kon samla kam jo. Ke batrang bat ke basliang ablay. De ke bantai ko troy ke long ying ke jongki. Irap le me ke ko pa bi jonga isnela me ke ko troy. Oh blay jonga hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ho rabashande. Ralama sokoraba khayanda rabashande. Hashua bagen shemeto lok jongkir kom jut troy. Blay jonga hallelujah. Eka bagela banya tay kata ka longying jongki. Kata ka longying ka bakan jaman sem ka troy. Try ka ford ka bakan tame tep eka blay jonga. A try Jesus be. To ya rap eke. To snake eke. To snowsan ay eke nga doy baka ding ka jume. Nga doy baka board ka jume. Nga doy baka ding jume. Read Bible ka ding ka jume sem ko jume. Try kan dan game ke jingem ke jongki try ke yo snyao blay bakada ye ke jingnon ringkat ke jeme ke yo snyao ke jing pan slay ke jeme ke yo snyao ke ding ke jome hagane kan ta ablay jonga oh men ai ke jing start men ai ke blay ke jing champagne men ai ke blay ke jing snyao to hallelujah rabashande rela masok koraba khayana rabashande diang ke beram na ai shemetrai kerteng jisu ngapan amen but amen Yero itry ngala duai bat ngala kersyani pi hagane ke bor ke bagenta ko ke long kapa ko ke long kami ko ke kun samla ya ke ai ke badana ka donut jompi pikwa ban shekri utry pikwa bakalong ying ke jompi ke ba i yo utry ke ba shekri utry ke ba ko ngo utry kalong ying baru belai ken mau pendam hakata kok ngo ya kata ngala Kristian pit ke jing duai piru ya seprang ban sekrio trai ublay jeng jing kemen ublay jeng jing sok unlang lambat pi nam ta keburam ke jong trai amen.